Ka Poco kala launch kana ka pun tema jongka kata ka dega Poco F7 kana ka F series M ka dega model ka bajubat ya kata ka 6 kum kata ka flagship killer kamut ka pun ka balak jan long kum ki pun remdor kata ka performance jongka bat kini ka F series M ki degi balak pa bha bat ki baju ya yo bha na kana ka company Poco bat kana ka company Poco M ka dega tenat jongka company Xiaomi kum balong ha ka Redmi ma namar ka Redmi ru ka dega bami naga Xiaomi bat ha kana ganti kana ka pun kan deru ka bahek bateri tam hapo India ya mentama ngan sapoi ha ka bentau bateri bat ka dor jongka ru saya pet naduk basdang haduk bakut jong kana video ngan nyathu shwai phi ba kana ka pun ka de ka performance centric phone ma kamut ka khambiang ha ka balek ya ki heavy task kum ki games ki editing bat ki we ma ki ba kham heavy kita ki task ki ba phile ha kana ka video ngin nyapet ya kita ki features jongka te ha shwa bangan sedang wat klet ban ai ya ka like jong phi bat subscribe la da video ki badang wan mai ha kana ka channel jonga te ya ngin nyapet ya kita ki features jong kana ka phone ngin sedang shwa kum bangi ju sedang ha ka design ka frame bat ka body jongka ma ha ka body bat ka frame jong kana ka phone ki snada ki metal kata da ki aluminium body ma bat ha ka bat jongka bat ki snada ki glass te ha ka jing jong kana ka phone kalong pra.r milimeter ma bat kajing khia jong kapat kalong r spa r program kajing ruben ta kadang biang ni ndrai kajing khia pat ta kala kham khia khandiat ma namar bakila ai da betru ba he tam lada compare na ki weki phone ya mentama ta ha ka IP rating ru kana ka phone kala yo da ka IP68 bat ka 69 kamut kala long ka waterproof ndrai kamut pat ba phin ya pan ngam sapo umma namar ngi i bagi company kim chu ai kata ka warranty ha ka bai de bat ka water damage ma ndrai kane kala pat ban yarap lada ka jia baga hap sapo hapo siteng nganta kamut kan lele kana ka phone ma kat bagi company kim ai ka warranty ha ka water damage te kam de ka babha bangin nyaris ban pengam sapo ban ring video ban sendor ma te hagi sim card kana ka phone ka support daki dual nano sim card artili kita gi nano sim card ka claim support daga taga hybrid kamut kam down option ban bu yagi memory card ma te ban unlock ya kana ka phone ki ada ka under display fingerprint daga optical sensor te nang ta hagi colors jong kapat kana ka phone ka don lajat ka banangkong ka taga frost white ka baar ka taga phantom black ka balaipat ka taga cyber silver andre kana ka cyber silver ka dega limited edition kamut ka compare kan dia ka taga design jong kana gitu giwe bat kala ru banduna kita ki nambar la nagi tilli kano tilli ki snamo ya kana hagana cyber silver ngi ka compare kan diat ma ka design namar hagana ngi ki don dual la ne artili kita ki color texture design ka ai ma siliang kum to daga bayong siliang pat daga rong silver ma kum to bat hagana ngi baga don ru ya auto symbol jong snapdragon ma nang ta kito ki kamera megapixel logo ru ka ai ma to bat ka don ru ya kito ki lens hapedeng jong to ka kamera jong ka ma bat kini ki lens am ki glow haba phalang ka light halor jong ki kine te ki don hagi to ki wegi colors jong ka ru kato ka white bat kato ka black jongka handre haga naga cyber silver lai i bagi la thok lupa ma ya kato ka limited edition tementang in poi haga display jongka kajing he ka display jongka naga pun kalong 1.5 inch ka display ta kala kham he ma bat ki ai daga ta 1.5k flat AMOLED display kita ki 10 bit HDR10 plus Dolby Vision bat kata ka 100% DCI P3 ru kala support ka naga display jongka banang ta hadu lah jar plus 40 Hz kata ka PWM dimming ru kala don ma ka naga display jongka kane ka yarap ban penduna ya ka flickering jongka display haba pendon kam haba dong nang ta 40 Hz ka refresh rate ki ai bat ha ka brightness jongka pat hadu khat nios pat nits kata ka high brightness jongka bat hadu lah hajar aspat nits pat kata ka peak brightness ki ai bat kana ka display kala support ru ya kata ka wet touch kamut lada de ka umalumala ha ka display jongka ru ka touch jongka kan tray kam ben namar bun sing i gi gi pun haba ka ka de ha ka display jongki ka touch kam tray kam syuma bat ha kitu ki bezel lana kitu ki line bayong na side ru ki rit phama nang ta ha ka display protection ru kana ka pun ka ai daga Gorilla Glass 7i ka display jong kana ka pun daga la best ba tengin nyepet pat ya chipset lana processor jong kana ka pun chipset lana processor ki ai kana ka pun kata da Snapdragon 8s Gen 4 bat sana nanometer ki snayo une processor ude badang mi thamai bat une ukham khlain hadu live huwe persen na auto 8s Gen 3 hakaliang ka CPU bat hadu sab hundai persen hakaliang ka GPU bat haka antutu score une processor ulayo naga naga pun hadu r million tam kata ka antutu score yo nang ta haga naga pun kala don ru ya kata ka 3D ice loop cooling system bat nang ta kila ai ru da kata ka 1000 mm square kata ka vapor cooling chamber kine baro r kide ki bayarap ban penduna ya ka hit jong ka pun te haki games kum ka BGMI yamenta kadang support tang 90 fps handre kalong smooth pat ban lek kai wadaki high setting ru ya ka 120 fps kala ban support hadin habut lang bagi update te haka software pat kana ka pun ka ada ka Android 15 bat utau Hyper OS version 2 utau UI jongka bat live name kin aya ka Android update bat hadu source name pat kin aya ka taga security update haki AI features ru kana ka pun kala don katukan neteli tila ban UI hangne kita ki AI features jongka te haga rambat ka storage jongka pan kana ka phone ka don arja kita ki rambat ki storage variant jongka namar kana ka phone ka de performance centric phone am kumta ka base variant jongka ru kila ai lupa daga bahe ka rambat ka storage ma te kumta haga base variant jongka ngi UI baka ai daga khat RGB ka rambat R4 GB bat ka ba R4 ka top variant jongka ka khat RGB ka rambat sans pa khat RGB ka storage haga jai ramba kila ai kana ka phone kata daga LPDDR5X bat haga jai storage pa kila ai kana ka phone kata daga UFS 4.1 te hagini ki liang ru kana ka phone kala
kalak biang pha ga ai teman tapat ngi nyepo haga kamera jongka kana ke phone ka don tang arteli ki kamera jongka nadin ka banang kong ki ada ga san pe megapixel ka main kamera jongka bat kane kalak support ru ya kata ka OIS haga sensor jong kana ka main kamera jongka ki ada ga Sony IMX882 une ta ulak kamrim una sensor ki kana ka kamera jongka nang ta hagi video jong kana ka main kamera jongka ka support da ka 4K 60 fps ta haga kamera ka ba arpat ki tang da ka prime megapixel kata ka ultra wide kamera kamut hagi ultra wide video kan support 4K namar baki tang da ka prime megapixel ta haga front kamera pat kana ka phone ki ada ga 8 megapixel bat hagi video ka support tang daga full HD lana 1080p 60 fps ka kamera jongka ta kadang duna pelat namar kana ka phone ki kam fokus tang haga performance jongka kumbang asyat yetu ep bahagi phone ki bahapo asan peu ripu hajar ki company ki sait lek kumne haba ki lak penbiang ya ka kamera m ka performance jongka pat ki penduna kendian hanre haba lak biang ka performance pat haga kamera jongka ki penduna temen tapat ni nyepo hau bateri jongka hau bateri ki lak ada bateri bahet tam kata da nio hajar san spak san peu mAh ya menta kana ka phone kala long nongkong nagi phone ki bahet bateri tam bat ha charger kana ka phone ki ada ukhandai pewon ban charge kana ka phone nadu 0 hadu 100% lai tu bakan simpor tang sikenta wat lada ki ada bateri bahet tamro bat hadu arpo point san watt ka support ya kata ka wire reverse charging kata ka mut philak ban charge ya ki we pat ki phone na bateri jong kana ka phone la long kum power bank ma mini power bank haga liang bateri ru kana ka phone kala biang pha lada pide ki balek heavy ru kana ka phone kala ban nek hadu sisngi ka bateri backup jongka bat lada pide lai ki balek normal kana ka phone kala ban nek hadu arsngi ru kata ka bateri backup jongka ta hagi we pat ki features jong kana ka phone ka don hadu khatsan teli kita ki 5G bands wifi ki ada wifi 7 bluetooth ki ada bluetooth version 6 une te version batamai ma jong bluetooth nang ta kata ka wide L1 ru ka support ka kamera tu API ru ka support kata ka dual stereo speaker ru ka don ma ki mic ru ka don arteli haga IR blaster ru ka don ka NFC ru ka don ma ka radio te ki claim ai bat baro ki sensor ki badon kam ki la download temen tapat ni po haga price jongka lana ka dor jongka ka dor tra jong kana ka phone ka sedang nadu ka live huwe hajar kendai spak kendai kata ya ka tu ka khat RGB ka RAM bat aspak san pun GB ka storage kata ka base variant jongka ma hanre la ru ban yo tang kumba live hajar lada apply ya kita ki bang offer haga porba order online ma bat kata ka top variant jongka pat ka poi live pula hajar kendai spak kendai kata ya ka tu ka khat RGB ka RAM bat san spak khat RGB ka top variant jongka ma kane ru kumju hima kala ban khamduna na ka tu ka dor tra jongka lada apply ya kita ki bang offer haga porba order bat kata rik bakin di nangkong ya kana ka phone kata haga shitrik jong ubnai Julai kata tang na ka Flipkart bat na ka official website jongka ka opinion jonga haga na ka phone lada pide kita ki baklan bha ban lek kai game bat ka kamera kam de ka ba important yapi kana ka phone ta kala biang pelat lada piyok le ya ka dor jongka tang kumba live hajar lengba kita ki offer ma bakala ai namar ki features jongka ta ki la biang load light no ka kamera jongka ka bakila penduna kendian tengah try lengba kana ka video jonga philala ban singa thu ya kita ki features jong kana ka phone bat philala ru ban decide ma lada pide ki baklan ban lek kai game phila ban consider ya kana ka phone te lada pinang kwa ban UI ku begini ki latest update chapang ki phone bat ki we tech updates phila ban subscribe ya kana ka channel bat like ru ya kana ka video tengin ni sempat haga we pat ki video jonga ku bless bun